Hakajing penkrea jong kisang san hima na kabenta ke election MDC sya Atligi Autonomous District Council ke Jela Meghalaya kata Hakasi Hills ba Jante Hills kaban long ke arphuai terik urumpang arajar pesan ke Hill State People's Democratic Party HSPDP ka arphu terik no pra arajar pesau ke lapen benai ke thup baningkong jong kikertong jongka hasilong club kini kikertong kikentup ndrengot kibanya aireng ka election MDC Syaki HDC katau ba juban lang karbecue na mau kar pentor umkra ba lursai lingwa na jaya mau prem uba studying star thaba na nongspung soyong uba polanding sopho na mau kerwat kakong badariti lingdo nonglait na nongston badu ba KP Pangniang ubadeiru presiden ke parti na Ramrai Jerngam ka parti kelapen beraru arngot ki kertong ki banya aireng ke election MDC se Giant Hills Autonomous District Council katau ba wanchwa nong tudu na narpo baru ba ne langki pala na sutnga nong kli kumban chukdo pakani ka parti minta kedan arngot ki MLA ke yang darbar thau an ke jela katau ba Methodius dekhar baru ba Shakliar Warjri baru MDC HKJC katau ba Martel Mukim ubami khmat na mokun ro constituency kajeng bumi pau ka kerteng ba Martel en Mukim ka thup peningkong kelapin suba wat kebeladon ru khbor ham saya bulami no na ke HSPDP ki khbor kelapin pau bo ba Martel ula ban phet no Shaka United Democratic Party UDP hinde ki no yalam ke HSPDP kilaong ba ka kerteng jong ukan mi ka thup ka ba ar lem ki wei pat dengan soba ban pat yai kandidat baningkong Shri Jubalang Harbi Kheo beri ko Bahan si Lursai Lingwa depo Kathandai Jiao Moprem. Balai si Studying Star Thaba depo Ben aku nong spung soyo. Basau Sri Polanding Sopo Arpsan Mokerwat. Basan di Bahangkar Pangdu namanya di Persatrai GMA Hopping Stone Lingdo. Kata kamu ikong badariti Lingdo baru dia di Presiden Jungihi ba ke Prasingwal Pangdiang Rambai. Thank you. Kini kini rumah kini ki first list lepo Khasi Hills Autonomous District Council, but mentang in kot lepo Giant Hills Autonomous District Council kita armut, baningkong di Shri ne langki pala lepo sutna nongkli absa. Baan di Shri Wanshwa Notudu Apuka Narko ke borok lang yung ramot ndrumot po Khasi Hills Autonomous Council but armut na po Giant Hills Autonomous Council but yung sapantip perspi Sheki Press Park yung second list pa yung sapantip inilisi barwan Kem ta kasi na galing ka party ke chongi nila yo ban pelaj je ki list jong ki candidates jong ka party hakal sin pelaj ke beringkong first list idon hangni ringut syaka KHADC bat ya ka list ngis Aisha Pil ba kani ka copy bat arngut na po ka JHADC de kendiat swaba ngis yo ya ka list ka ba kini ki por ni ro te balai bingile ni election ko ma kum ka party ko la seng bat ko bingile si tom wat ban penio ini ke Jela Meghalaya aga babun hajar ki volunteers de ki lais patam ki volunteers jungi ki bala syak set patok te ban penne ya ka mati jong ki mai hopping
noseng ini ke parti bat ki paranoilam jong i bari ki mati jong ke manifesto ke labu nadu bastang du mentang ini kumjuk te ni penile halor ta norim ba ka six schedule ke bal ai hangi da ka sarkar India ba ka articles arspak sapusau ke baya ka jinglong kerpang ke jingeda kerpang ya ka khando siap ya ki lum ki wa ya ki cloud tap ya ka reti ka dustur ya ka deti long shua ya ka sinshatan rai jong ka shnong ka thau ya ka bos sinshatan rai jong ka it ka hima la ka lei ki mas im ka hima wahdadar ka hima lengdoship ka hima leadership bat ki directorship ki atli ki council ka yens kham ban ya da ya ka hok chongka pada keju ke por ka tin perman ka bengidon kum ka parti ha ka bengilayat menta nyop husnam tam ye ka dis council ngilala ban penmi ku ban nyop tam ki MDC Khasi Hills Autonomous Council plus Jaintia Hills District Council ngila don ru ki MDC min shaw wa chapo ka Garhil Autonomous District Council ngila penmi ru kumba san phau tam ki MLA siya ka assembly te kum kata ka parti ni lechu pai ba menta da ka ji skam bat habashai ba wala ting ting lai i kum bangitlot henre ni la syakri kum ka parti ba ya syakri lengba nadu ba seng ya ka state hadu menta ngimpat kala tin ngimpat set kala ya ka norim jo ka parti nang tangi don hang ni ya ka ban yada ni kwa ban yad ban ong ban yada ka long pakidon ki an ki ba ka jemri bo kerpang jongi kamla ban pediang ya kini ki an ki ba na ka de ka jemri ko ba ya jong ka India na kata ka daw hapo kata ka shati jong ka sikshidul ka HSPDP balik sa dawa ya ka to bong penbaik tat penbahaya ka khat ara man hang tu la thau ba ki an baro jong ka jemri jongi ladangim yo ka ban amendment ya ka khat ar AB baron haga de ka haga paragraph 3AB jong ka paragraph khat ar jong ka sikshidul pin pai yang to AB kamut kum ka UCC ki ai ki bomi habat ngi te hangni ngila ya ngi bos ka tu ngi shifting ya kata ka citizenship amendment bill CCA da jingdon ka sikshidul ya ida yang mo bat kum ta ta lengkot kata ka bakadu ban pen baha lesi kidon giriti du sujungi nginang pen baha ka bangi ong ka codification idor basnong la ban pen baha shu kat kum gajin wa ka po kini giriti sensar hima isim ki sardar ki daloi yu haradar ki lingdo ngila ban codify kat kum kajing tunkam kajing apa biang ka po nak ta ka daw ibu baka yang SPDP kat nungut ngimtip bangin job ringi kermen barok bangin pass ya ka election idon tusing kermen ban job kira ngin job nyaw sampusnam tam ka parti kan yen kita ki phang ngin yen halor ki likely ki mat bakong sam ibala don haka paragraph 3 jong ka 6 schedule mo ila kando ka siap ya ka yo pateng ya ka longkur long jai ya ka appointment of chiefs and headmen kiting tung no sishar bishar po ka negeri jungi ngin yai pen khai phang ban kong ban penek sa phang number 2 ban yada phang number 3 balai long pan pan pha kita gide ka mission jo ki SPDP halor ka matai kam jong ka ban lei jo bai ba kidon lightly ki ba ka party ka dan ban pen snow ling ba jo bisi ki pai ba kidon lightly ki mat prakhat ling ba ka ni ka shapri jo ka sikshidul ka wei ka long ka phang ji ka long ban penne pensa ka baar ka long ban yada ka balai ka long ban pen ba te kum ka jing mai phang khan dia de balai ni kwa ban penne pensa ngidon kata ka matrilineal system of society mo ka ban penne ya kata ka jinglong kerpang jung ki long kami ka status ban ai ya ka check ya ka scare mi kene ka first list tambangi pada ka keteng jong setting MDC jong pi ka ba matel lamdan tekna matai sa kay kada ni kan ni oh toh boleh sibun kamdei tang ka keteng sitting di siru jung sitting ma eru ngin padon hang ni ya ki kan di mo te kani PCUI hakalis ka bar te don ai bani tu pi ba balai kam don hang ni na mar pa kitang don hakalis ka bar Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F
ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya